Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Ka Grace Institution Bangalore, ka college pule nursing kaba bha tam na ka bynta ki khynnah ka Meghalaya, ka la plie ïa ka admission mynta. Wat la ki briew ki la shai, ki leh khuid ïa ki ïing ki sem, hynrei ki paw ba ki dang dum ha ka pyrkhat pyrdaiñ ba kim don jingkit khlieh ei ei ruh em ïa ka mei mariang. Kane ka paw hadien ba ka KSU Pawphlang Area Unit ryngkat ka Dorbar Shnong Phoddei kaba hapoh South West Khasi Hills District ha ka 8 tarik u Naitung 2024, ki la lap ïa ki jakhlia ba la wan bret da ki briew ha shilynter ka surok Wah Rilang kaba dei ka surok na Mawkyrwat, Rangbalang ter ter sha Nongstoiñ. Ka seng ryngkat ka Dorbar Shnong Pawphlang ka la pynkhuid noh ïa ki jakhlia baroh kaba la bret pathar da mano re mano, ha kajuh ka por ki la pynrem jur ïa kito kiba dang leh riewdum bad kiba hun ban leh khuid tang ïa ka ïing bad phyllaw lajong khlem da kheiñ snep ïa ka mei mariang bad ban shu wan bret pathar pat ha ki rud surok bad ki jaka ba kynjah. Ka seng ryngkat ka Dorbar Shnong Pawphlang ka la maham tyngeh lada lap ïa kiba dang mlien ban bret jakhlia ha kine ki thaiñ kin pynshitom da kaba tyngeh. Ngi kum ka shnong ngi pdiang sngewbha ïa ki samla KSU kiba la don kata ka mynsiem ban ïatreilang lem bad ngi, bad ngi don ruh ka jingkyrmen ba nangne shakhmat ki briew kiba ïaid lynti nangne kin ym bret shuh ïa ki plastik, ki blilor, kiwei kiwei ki jakhlia kiba pynjakhlia ïa kane ka area shnong ka jong ngi. Te nga ngeit skhem ba lada ki paidbah, ki nongleit nongwan, ki khlem sngap bad ki khlem kohnguh ïa kata ka jingpyrshah ka jong ngi, te na ka liang jong ngi kum ka shnong, lada ngi lap, ngi u don ka bor na ka bynta ban pynshitom ïa ki. Te ha kane ka por kaba mynta ka long kum ka jingpynbna ïa ki paidbah ba nangne shakhmat ngin ym bret shuh ïa ki jakhlia ha kane ka lynti bad ha kane ka surok, khnang ba kane ka area ka jong ngi kan long noh kaba khuid bad ka bym don shuh ki jakhlia, bad kine ki wah ki um kiba don sawdong jong kane ka shnong ka jong ngi, khnang ba kin long kiba khuid bad kiban long ruh kiba bit na ka bynta ban bam ban dih, bad shibun kaba ngi kum ka shnong ngi pyndonkam ïa kine ki um lyngba kine ki wah duit kiba don sawdong jong kane ka shnong ka jong ngi. Jong ngi kum ka seng KSU Pawphlang Area Unit, ngi don ka jingsngewkhia na ka bynta kine kiei kiei kiba la wan jia ha kane ka shnong Phoddei, Pawphlang ter ter, ba ha kane ka surok shnong la don tang kita ki jingbret kulmar ïa ki jakhlia kiba la pynjakhlia ïa ka mei mariang kumba baroh shi katta kane ka jaka jong ngi ka long kaba khuid kaba suba. Hynrei mynta ka sngi haba ngi la ïohi ïa kane ki jakhlia ngi la wan ban jurip, ngi la lap ïa kita ki jingjakhlia. Na kata ka daw ngi kum ka seng ngi wan hangne ban jurip ïa kine ki jakhlia kaba long ba i sait met haduh katta katta. Kumba ka long mynta ba kane ka jaka jong ngi, kane ka Wah Rilang kaba long kawei na ki jaka kiba pawnam tam hapoh ka district ha kata ka kam jngohkai pyrthei. Te hynrei da ka jingdon katto katne ki briew kiba kheiñ ba kane ka jaka ka long kaba kynjah, na kata ka daw ki wan leh ïa kine ki kam jakhlia, ki wan bret ïa kine ki plastik, kine ki mar kiba pynjakhlia ïa ka mariang. Te na ka liang jong ngi kum ka seng, ngi don ïa kata ka jingsngewkhia kaba jur na ka bynta kane ka dong ka thaiñ jong ngi. Te ngi buh ka jingmaham na ka bynta kito ki briew kiba shait ban bret ïa kine ki jakhlia ha kane ka area jong ngi, ba nangne shakhmat ngi buh ïa kata ka jingmaham ba kim dei shuh ban dang wan bret ïa kine ki jakhlia. Bad lada ngi lap ba ki don kino kino ki briew kiba wan bret sa shisien, lada ngi lap ngin pynshitom katkum ka aiñ. Bad ngin ym shah hi ruh ba kin wan bret ha kane ka jaka. Namar kane kam dei ba ngi leh tang ma ngi kum ka seng, hynrei ngi ïatreilang bad ka bor shnong. Kane kumba ka long mynta ka hap hapoh ka area shnong Phoddei. Na kata ka daw ngi ïatreilang ruh bad ka shnong Phoddei kaba la shim khia ïa kane ka jingwan bret kulmar ki briew ha kane ka jaka. Te kum ka jingmaham nga pynsngew sha phi ki nongpaid nongshong shnong kiba ïaid lynti ïa kane ka jaka ba phim dei ban shim kabu ïa kane ka jaka kaba la dap tang ki jingjakhlia ba phin pynlong ïa kane ka jaka kum ka marten. Kam lah ban long kumta. Lada phi shim ba kane ka Wah Rilang ka dei kata ka jaka ba jakhlia, kynmaw ba lada ka seng KSU lane kumjuh ruh ka bor jong ka shnong Phuttadei ba synshar ïa kane ka area, ngin pynshitom katkum ka aiñ bad ngin ym ai jem hi ruh lada kino kino ki briew ki leh pyrshah tang ïa kata kaba ngi la maham. Te tang kita, khublei shibun.